Keblai pi baro mentah kasih don hang ne hapo kawa umlau ha ka baki ki nong kit kam bat ki dekhot jong ka we ka VO napo ka nong senong nong trau ka bakateng ka ya trelang VO napo senong nong trau ha baki khat we teli ki SSG ki wan ban simbanta ha ka ban perkhut ya kane kawa umlau ka jing temu jong kane ki jong kine ki dekhot jong ka VO ban wan simbanta ha kane ka jing perkhut ya kane kawa umlau kalong kum simbanta ban yo ya ka jing khut jing suba namar kumba kalong hi kene kawa umlo ka batut ya kene ka na kene jeka ketika ya hajan jo ka senong nong trau ka babaro kinong senong ki penon kami kene kawa lah ka badai ka ki ba ya sajan ka sum ka saj bat ki ki jirut kam hapok senong thau kham tam ha ba ki don ki kenja kam ki ba peniat hapok ka senong nong trau bat kum juru amde tang senong trau ki babun ki senong na kene ka ki penon kami kene kawa kum ka ban saj jan ban sum ban saj bat ki ki jenon kam de hang ne ngia don gini ki perlop jongi ki di dekat jongka VO ya telang village organization na poksunong nong trau ki badang simpenta hag ba pun bantam ki plastik kumba haka jingilang mene ki ong ba ka ibu da ka jing maham ba ombit ban ya wan penjabo susu khamtam ki nawan songkai pangat nanta ki nawan bam picnic nanta ki nawan sajan bakim dei ban ya bread tumar ya ki plastik bat khamtam ya ki ba bread ya kini ki kino ki tiar ki ba bomput ba demburong Ibu. Let's go. Ka kenhun Trelang Village Organization nong trau hapok ka jingilam jong presiden ikong bahun mon merbo haka sing sajan jong kata yo kata haka arpo hundru terik ubenail ber arajar arpo ar kalalit ban penkhut bat tam ye ki jabo khamtam ye ki plastik bat ki bilor bat kum juru ki we ki mar ki bomput ki balawan bread klem akor haka ne kawa hakane si laidon langru uba garlan dingson ubni wei na ki samlarang ba bojumi bahasa khmat bandon haki babun ki kam ban kentiu bat pen bahaya ki imlang salang nang ta uba isane hing ubri presiden jong kanhun young minds rengkat ru bat ki khot ketika kanhun young minds urang ba shnong uba robert dempep usamla romarius marwen ubri presiden jong kasang samla shnong nong trau bat ki wei Sudah kerbat ya sudah silang segera ya sudah silang segera saya senang dah pergi sama senang ya silang semua senang Bahe ini bahe ini ठीक कनी हम तक मा Firman skam ba hapo ka jingalam kun ginangalam ki village organization nagilang yo presiden nagilang secretary kenal ba kadon ka jing sakran nagilang tijam ka jumpi
Kindan gijing sa kento agilim tiya gijing pi. Wanam kendram din. Ngaju bedur ba gide belong kumtau ding bilap ubayan. Ba uba la ban mera ya kejingkela hake imlang kasalang. Banara ya kejingkela hake imlang sasang limba kami ke self help group. Kani self help group kandai ko ba kawara tang kajingomong simat lang tang kajingomong kinang ngalam senang manitang kajingomong jumno ro jumno. Hendrai kini ke sesi ba fidan kawara ya kejingkela kantam haki kam senang kam tau kantam haki kam kumna benang lak ben kenting susu haki kam jongki imlang salang. Tengok juga mau ba ki kentin ki ba kum ki nong alam senang nagapon Singapore mo ngajuang yurit ba ngidan kam ban kentu kantam ni kini SSG nomor ba kini SSG kidan gisnong ki ba limba SSG ki kiu sibun ki benta kantam habdai bat kejung khoi kejung seba lani ban syakri ya ke imlang kasalang hibapun ki benta kawara ai kejung kela te ki kentin sebo ki ba uleu ding bilap uai bat uyang marway ti kwa ip ba kumawang kasi hangi kesok kaler inga kesok kesun ki piar ki tenap ki tit ki su setok sibun lada filong ding bilap ubaskem kenau kum gilang kini pinara ya kejing kela harus lang hapotau tingkirman skam ba kini kejing tumkut ini ya kini kawa amanta kasi kelong keluksak labha bat lu kelong kubur na kamta jung kiwepat kibawan dan wan kai sini kawa kelong ba tungilong kita kibadan kejing kili nalade banwara ya kejing kela bat beraru ya kejing kut kadonut hakain lang kasalang bat iwei pewei nong kam mega basutu bat bangi nong kam ya gaban i ya kane gawa kabalai ki sakri om tang ya phigi basa han hejan henry ki bana jangai na jangai jongari khasi jungiru bun ki bawad ya gaban penong kam mega gawa ha usne mahjar phu ha bai pa jungi ila khatno hadin ga jingklat ngiwan ban saj ki jan ki blanket ki baro hakane gawa haka jingja ki babun kabakane gawa lagi sakri ya ki nong snong ha ka thain ngijungi den mata kadaw kai ka banga kwa banong kalong bagi nong kam man i kane gawa kumangi i ya ka ying lajong bagi penkhut i penpli ngim kwa ba ki bilor ngim kwa ba ki plastik kidan ha ka flowing jungi kumtai kane gawa ru gidong kam ya ka ban sumar kumangi sumar haying kai por ba kaya ka ade bangin sumar iki wadut ginong kamen pene pensa ya kemariang ki deng kisej baru ginong kamen pene pensa ya ki doum khnang ba kalong kajing pen itnat ya kemariang ka jonga ko chumpi phagane ka por ngasukwa khnet ka banethu ba haki house number dep ngina ka yong main ngilawan ya ka banya the ya kido hate hapo jingking umlo kumba kato kane rengkat bijing thungding hagan gaski menta nama kajing terkhong jong gabeneng imyo gisambai henre haka wepat kapor rengkat pat phi kilong kmi baro nginyawan ni kaban thedo bat ngin pelong kajing bam subha haki por ki bansawan khamtam hau banai lior hangni ngastenat ba ni poilang hakane ka snong jong phi mangi gaban mi pen khoi ya kane ka wa kawa omlo ma ti ngastenat adu kata ba pengapoy lang bat pi hakane kapor kidon lang ki para samlai parang ba mo ba khamtam ki SHG man ba ngalet kum tu si kisnong ma kisnong ki badan keleng-keleng kum tu ba ngasi po ba bai bagarlan ti ki bai telitam ki de ki SHG ki ba yelong ba kawai tengah stunat bas o ba poy seniru ki yelong teli kawai tengah stunat ba kataru tenang tade mene mas poy ti jingking mars ni itu ko akan mau kuai tengok nga asan kuai dan bak bang kemut namar ba abang bang kerma bang tip no nrite ngalangat arpojar tidak baki bang nga ba latip no ba hap fine mo arpojar ki bawan kuai dengan wat kabakam syarum ne kabakam seneng tarakim kencer kasngo titik sapeni kita te mo te komisi bentaro ba kuya penkut ya kene ka wa kabang ngilit sini sitayam kabang siya ikuwa kibabon kibang iba
kini ki plastik ki hagis bat ki plastik boljam bat ki plastik kharli te ki babon ki kita te ki para kentai ki habanong ba naya berat ki hagis na ki ba sindra bre naya berat ki plastik nama dari ki ber plastik naya berbilar si bum tada berbilar mo ki laban pai haum la sai wan jingi ki khun jong phi ki khun kseu jong phi ki ot ma ki saat ki te ka jinjar ka hi hasam jongi hi lengba gini ka media mo agar pat ya ki pajba ki ba yawan sajan ki wan sum ki bawan lam khana kini ka wa bun sin kila jumaham ki ba kimdei ban berat pathar ya ki jabo jaban kum ya kino sajan bade ki bun sin ki wan seum ki wan ra da ka ki plastik ki hogis ndala pui seum ki berat te berbor ki sal mana ki ba kimdei ban berat pathar sakawa namar ba kini wa kadai kawa ka ba boro ki nong senong ki ya penon kami ni kawa ki sum ki sal berpor ka badon ka kam ka ba ki ngisal penon kam haban tong ini ku bandi ban ba mro te nakarpat ya ki nongwan mo bagi dei ban buram lem namar ba lada pile gumne hagoi ke por ngim bang se ban ya pen bailang mi di sunong ba marjan ngin ya khang no ban sajan ki bre go bar namar ba kalong ka penjabo ini wa ngim kwa ba gani wa kan salong ngim kwa am khra ki kwa ba gani wa ba kan ku Habayo menyekran bat ubak brave man nong room ubri presiden jongkawa Omlo Protection Committee oleh itu udah kebaong bagane komiti kejubu ya kekuna keba arpau hajar tengka la dalap ya gino kebawan le klem akor hakane kawa kaba kentup naduk kejing berbi ya kawa ban yo ya kidok ha kejingwan pen abjar kejingwan bread ya kijabo bomput bat kiwei pau ya kejing sukumen ha bedai bat ki nong song snong jong ka snong nong trao ki bala sim ye ke jingkit kha ba ke jingkit kli man pun khu ye ke ni ka wa amlo ko bala dap da ka chabo tena kalyang ko chunga ko mu presiden jong ka wa amlo protection committee na ke jingiro khamtam ye ke ni ki organisation ki bala konbin ye ke ni ke jing ye kendu lang ban pun khu ye ke ni ka wa kumta na kalyang jong ka association hi ngi mana ye ki nong song snong ki badon sapar na kini ki snong ki macan ki chungi bawan ban sajan ban sum ban sai ha kini ki chaka ba kimdei ban berat pathari ki plastik ki janjot ki nogi ki tiar pun chabo kimdei ban berat pathar la kerpacur ba lengba kini ki social media ki press ki ba phi phin sayui kum ka kubor lasai hadin bala penmi ye ka bat phin simru ye ke jingkit kli ba nyesim bentalang bat ngi ban pen khu ya kini ka wa knang ba kini ka wa ka kumba kalong menta bangi ya sum ya sai ngi bam ya di ngi pendon kam na ka por si ka por kham tam ha ka por ka badon ke cing lang pai ba kum ke cing yap briu ke cing khwai sngubha ka bangimla ban pendap ya ka ka bawan na po ka PHC kum tangi hab ban ya tong de kini ka ka ban kini ka wa tina mar ka tangi kerpat ya phi ki lok ki jor ki ba yoi ya ki bapai ya ka khubor longba ki pepar ki ba nakalyang cukup pres kin sapalaj ba phin sungba ban ya trelang bat ngi knang ba kani ka wa kan long ka bokhu kerpang ru ikinong syong snong ladalap yano ki babrat cabo kat kum ka an ka cing mana ka bangi labu ha kani ka sanbut ka bangi labu ka long ba ka de bandon ka fain namar katai kinong syong snong ngi kerpat ipi ba phin ya trelang kum kilong kumi ki samla ban sim ye ki jingkit kli ban keren ban persungtu ya ki breu ban sum ban sai ha kini ki caka